Teng-teng habang apet ya ka jelam ni kala ya ka jangi. I kumba ya ka an lane ya ka patok lapen krek tang na ka bentai ki baduk lane ki rangli cuki ki thap ki dap ki sem siliang kup siliang. Balai ngong kum ta namar banga keren ya ka ne kat kum ka jingyo I ka bapau syabar haki por barok wat haki ne ki singi menta. Bunba ki ki balapau sena haki ne ki benta Klem da jerkel teng Henry tangkawe ngan syukren lengkot. Ya ubarit baran ya ki sem siliang kup siliang. Kaan ka kloy bhaban kam. Habale ya kino ki bentai ki barit Bat ya kata pila ban sakhi lada ki barit baran ki set penyap tang ya ka wei ka dengem ne ka hati ka bawan penculor ya ka lengkharep jongki. Ki bor kaan ki bampor ban slam. Cisngi bat arsngi ban wan kam ya kita ki nong siat. Henry lada ki bahe bahan ki badan ha ka bor ki siat yap wat ya ka wei ka men simbriu lane arngut ki men simbriu kan bampor da ki phobnai da ki snam ban kem ye kita ki nong siat ane ban pensitom kat kum ka jing bishar bahak lane don ru ki por ba ki kies ki bala syuja klep no ru klem da pentrei kam shu ka jingkli kana ka por kalong balai kalong gunne idon iwei long kimi ibayatu khana ba ine long kimi ide na nong kendong Ini long kmi ilet syaka soa shilong. Ita ibriu haba ilapoi ha shilong ila kumpen hab bat penjak ya ka pelai pisa ka jong I bat ka bas ngosi kalong imdon pisa syuk wat tang ban lech pai shila ka jong ga yeng. Te ila lech aki jaka yeng kali ban kerpat ya ki nongnya kali ban syak syong klem siu tang ba ka bas ngosi kalong ki babon naki hirki ben pen ban ya I. Ila kerpat pisa ban pan naki wei ki weru iklem yo setia. Jarang khat agata ka por iwei ilong kimi ibariam stai bha ila kumpen hab ya ka plat pisa bat kat ba ita ilong kimi ibaja pisa ila yo ya kata ka bek pisa jong kata ka breu ila shim bat ila pek bat idang mut ban sai san pho tingka nang ta andai kata ka long kimi ka bala pen hab kala yo I bat kala kenok tu kala pen ban ya ita ilong kimi bat ita inong kendong ila syak syok syak tiet klem isen ai bat ha kata ka por lara ya I syapatok bat la set I kumba ar benai bat ia thu ru bala ja bahaka ju kasngi wei officer ula tu lane ula bamsap kumba sanlak tingka kapisa na po office bat utaru ula syake me ki kulit namar bala don balap tang ba ka bapla tang shikenta utau officer ula lait na patok Henry penban ye itai long kimi la set adu ar benai bat ka jingele ru kalong ka bajur te syae ken ka hok ka sat hangni hari kasi jongi kandan Syai ke jing bishar ka bahak ka basisha ka jat benriu kasi jangi. Hato ka dan semo ka an bayaki official amla ne omdei bankem habaki bamsap lada lap ya kata. Kumta hangni ngasngo kumba ka patok ka dei na ka benta jong ki baduk ki barangli. Kane baro ka dei namar ka bor jong ka pisa ka penmetla no ya ka jing bishar bahak. Barkat ba ka bor ka pisa ka dang penmetla no ya ka jing bishar ka hang kan mau bakin sajelai ki kam tu ki kam penyap briu ki kam bisni bat ka jing bamsap bat ka jing le siliang kan wanra ka jing jat ya ka ri khasi ba I jonga jangpi share kan ka message bakan long ka jing mentoi ban pengendet benriu ya ki badan ha ka bor nang ba ka jela jingi kan long ka jela batip briu tip lai